Kumno ki briew kin long haki sngi kiba khatduh. Yang in ya pule nakakitin ka jong bule. Hendrai tu tip ya kene bahaki sngi kiba khatduh kinwan ki por. Basitom namar ki briew kin long kiba ich tang yalade kiba ich sbai kiba keren sarong kiba lek krau kiba keren sniu kibam kongu yala ki kemigi pa kibam sngongu kibam kuit kiba klem ich yala kakenja kiba klem map kiba keren siar kibam suit new kiba runar kibam ich ya kebabha kinong dilok kiba hangamei kiba lemeng kiba ich ya ke jing sngoba kamtam ban ya keba ki ich ya uble.